Bor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Haga jingbat benya thamai jongka election commission ya kathup kerteng tap vote ha Bihar lani ka baki khot ka special intensive revision laweng no ya kerteng jong ki lai pesan lak ngot tam ki brio na ka electoral roll bat kidon san riu point riu kulur ngot ki ba ka election commission kan dang hab ban pet benya bha na kathup kerteng ga badang syudap pen bet thamai ka election commission kalap ba khat ar point san lak ngot ki nong tap vote ki dei ki brayap hanre kerteng jong ki kapau bet kom ki nong tap vote khat nyo point san lak ngot ki dei ki blami baro shirta na Bihar bat kim dei shu ki nong snong jong ni kejela bat san point san lak ngot pat ki dei ki badan kerteng arjaka yakini baro live san point san lak ngot laweng shisendon nagathup tap vote shu ha ka jingnat pensisa ka ba man lagi tingkong yeng brio ka election commission kalalap bakidon buon ba ki bari kumna Nepal, Bangladesh bat Myanmar ki badan kerteng tap vote ha Bihar bat yakiru on weng sisendon ka special intensive revision ka ba ka election commission kala le kalong ban pen bai renti ya ka electoral roll khnang bagi nong tap vote kin dei bai kinong snong papaka jaka Bihar bat ka election ru kan long ka bakhoi khlam kono ka jingsha le thok bat on pendap yakni shwa ka election assembly ka ban long mentau snam re ki sang ki badana ka liang persya kum ka congress ka RGD bat ki weipat ki persya ini ka jingle bat kilara syayeng bishar bah kli ru kari ha ka ba ka yeng bishar kala batha ya ka election commission ba ka dei ban pensisa ya ka jinglong nong snong ki brio da ka ba pek na ka Aadhaar card ka ration card bat ki dor tap vote ka sien syong bishar biang yakni ka kam gandai ha ka arpu pratere unaitung